Kajingyay beteng ulap ba ban hap kaleng ki jaka jong kajela kalawan ra kajing tua khendo jing tua mau ha ki benta ka National Highway 6 ribhoi. Ha ka shitrik naitung ha ka National Highway 6 ribhoi kaladon kajing tua khendo ha umran diary bat ha ki benta ka shnong sumer. Katarat traffic jong ki por pulit ka ribhoi district kila shim kiamar dor ban pelat ye ki kali ki belasa akut ha kusurok bat ki nong trei ka National Highway Authority of India NHAI kila shim kia ban pen khot ye ki te ki jing tua bakan om pelong ye ka jing thot ye ki pat ba. Nekini ki jing tua khendo tua mau kam shim ladon kanu ka jing ja ka ban kata ni pen mensaw ni wan ra ka jing sngsi ye ki brio. 7 này ông đi